Haka arpsau trek ujalio arja arpsau ka Shillong Municipal Board SMB kala IT ya kedor jong nonglom Pisa bean haka kerteng jong ka SMB na Nongshong Dukan madan ha Shillong Sakhi pulet haringkat ke ejahar ka bakila IT ru ya ke Resit kum ka Sakhi bat ban kentui ki pulet ban kem bat ben saja ya u kat kum ka an kum ban chupan kan ma u Chief Executive Officer CEO ka SMB haki benai bala dap ula ujor ejahar Sakhi pulet bat ban pentip Sakhi halor ka jingdan urunar u bala let ban krong bala ni lom Pisa bean na ki Dukan madan haka kerteng jong ka board haringkat ka jing ujor na kaliang ka SMB kala pentip bau ni Runar ulalom Pisa da ka basna thok ya ka Resit haka kerteng jong ka SMB bodlelet lom Pisa na ki Dukan madan halor konong rim ban penrung kerteng ya ki Nongshong Dukan madan laong baga jing siam kabu uni Runar ka day na ka jing don ka jing penrung kerteng ka Town Vending Committee TVC ya ki Nongshong Dukan madan kat kum ka Meghalaya Street Vending Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme arja apply ya ka ba ka Town Vending Committee kampat le kanu ka kam ka be day ban sim Pisa na ki Nongshong Dukan madan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya